wisdom ki ba lagal pat ik jing duai lem jungi bau play trakan rat ngon ngap ik jing duai jungki knam bakin yo no sisi nya ki jing ko jing khia ba magi gidan kam dengan sange sipor ban khmiet ya la ka jong kamen sim dengan pan map no play ya ki like ki let ki tam gidona jing baro kam tam ki por ka ba mangi him shimla pedang ka ta jing khot jong play she ka jing kala ka ba mut ka jing khot jong play ban long ki atiar ba bha ha ki wei padu bangin long kita kinong yalam ya nabat kinong yalap ya ka gospel ba bha jong play da ki jing kuslai be shishai la ki pop pisang dengan pan map no play kena bangin long ki bala kre ban le niam ya ki jing maya ba khoi nga pla how play bedon bo ba khoi bai sa testi kya nga ki riu ku mari pi ko hamen ko para wai na ka banta chunga how try play u play bedon bo baron is na yangi pan dalama pi ki pop chungi un yalam yangi sha ka ching em bam chukut amen Trai ken rat ko blaze ne yangi Trai ken rat ko blaze ne yangi Christo map ko Christo rap ko non benim jangi benim yangi Trai ken rat ko blaze ne yangi Trai ken rat ko blaze ne yangi Christo map ko Christo rap ko non penim jangi penim yangi Burong hublay shadrong Bat ha kendau jingsu Haki ben riu barong Badon kamon babha Ngiyaya royame Nginaman ngimane Ngiyay pendon burong Bangis nguyame Bangis nguyame Go try go blaze simpneng Go padon borbaro Go kun marway ukpa Go try u Jesus Christ Go kun lang brodu play Bakit ki popertay Top yang ka jingkar pa Dos ngausan ayangi Dos ngausan ayangi Datang mami bakun Datang mami utray Uwe bahaklitang Mami ko Jesus Christ Mami bayay long play Haching yalong kaway Baru mensimpakuy Hakaburang mukpa Hakaburang mukpa Amen Chungen ya duai ko blay me bapan pau ka jing sha jong ka jing shisha jong me hagitu gi bayat wir knam bakan dop syambyang ye kalanti to aba baro iki balanyo kum ki kristan namar ka jinget ka baki pla kendup la ban kentaj yakat ka persya yakata ka kerteng babakin buot yakat ka ba yemenjur batka
Dau try jing Jesu Christ kun jome. Ube embat sensyarang kat ban me jilong kowe juman sim kun. Ube ublay junam la junam. Amen. Kajing puli na kikitab Amos nang yatu lupa. De ama saya ula ong ha Amos. Kunong yatu lupa kipet no syari juda. Sakamai kaji hangta. Saya tu lupa hangtai. Ha Betel tu no ban yatu lupa. Naba kane kadai kajaka kentang jong usim. Bat kalong kaying blay jong kahima. Amos hangta ula jubab ya ama saya. Ngamde unong ya tu lupa. Ngamde ru ukun jong unong ya tu lupa. Ngade tang unong ap lang brod. Bat uba sumar ya kabriso dumbur. Henry utrai ula kot ya nga. Haba ngadang ap lang brod. Bat ula ong hanga. Kilet ya tu lupa. Hakipat Israel jonga. Kane keketien jong utrai. Isongu yau blay. Ben itrai hangi yala kajing isnei to I la jing it but la jing pelim mila kerkula kari ben man pabyang yu jakom atrai kapok jong yu pan mila taplut bat mabno ben itrai hani yala kajing isnei to I la jing in but la jing belim la jing bitar to penjem ko try ko play nong pelim to wan pen bhabyang yangi la jing bitar to temno pen itrai hani yala kajing isnei to I la jing in but la jing pelim Kajing pule nagisti Paulus apostol Syekh Christian ka Ephesus. Anyaro yau belai bat ukpa jong try jong ngiu Jesu Christ. Bala ai hangi yau Christ kijingkerku bagan jam sem barok jong kabeneng. Syaba untau ya kepertai ublai ulajit ingi hau Christ banlong kibakoi bat kibaklem tau bria khmat jong. Bangindap dagajing ula menglepa ban tingkun yangi da ukris Jesu kumne kalalong kamon bat kajing siang bha jong khnang ba baro kindub yaro kajing ai kaba ula the sei halor jongi ha ukun ba i jong dei ha ukris bat dakasnam jong bala suspa yangi bat lamap ya kipop jongi katkum kaspa jong kajing i jong kat ba ula the kerha hangi ublai ula ai hangi kajing start ba jing siang tho pura ya kajing meya jong kamon jong ya ka saindur ka ba ula siang ba ba on pendap ha ukuris ha ka bai bayang ka ba kamut
bat lumlang kawai hapo ukris yak ke baro kiba habneng bat hakandau ha ukris lajit yangi naba ha karai jong ublai ula panyaj yak ke baro kat kum kamon bat kabuj start jong u lamang yangi ban kentu yak keburom jong u da kebangi long kiban kong ban kermen ha ukris haba ukris ya piru lajit haba pila yok sngau ya kubor babha jong kajing penim kakten kajing hisha bat haba pila ngej ha u bat ya piru la shon shabda umensim balakular ubalong kesenjat jong kajing yok pateng jongi keboina jong kajing siuspa upai ublai nak benta keburom bekrau jong kakten jong trai ni songu ya play song bhaye Haleluya, haleluya. Jar pa ye jenga un kongo ke ktien jonga. Ukpa jonga un ye ju bat nginwan shong bat u. Haleluya. Hallelujah, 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 hallelujah. Who tried and rank God but P. Rengkat batiru Kajing puli nag gospel bakuy. Kat kum u Markus. Kaprami kutrai Jesu la khot lang yaki khat arngut ki senran. Ula pha yaki arngut. Ula ai bor yaki halor ki mensem bam kuy. Ula hukum yaki. Watra ai bat pi haba lejing lej. Lai tang udeng do lemne ruti lemne yarong lemne pisa hau saipan tu phong de ki khulam wat phong artli ki sopti ulay thuru yaki haba pipoi hagawe ge snong to sa bat ki breu ki ba khot yeng yapi hadu ba pendami no nangta ada pipoi hagawe ge jaka ba ki breu kim so bha yapi ne kim ngap yapi mi no nangta wa kan terio pum na ki kejat jong pi kani kan long kajing penram yaki kumta kila lej ber kila yalam ba ki breu kan kala bamot kila be pun ki ksuj ya pun ki bapang kila pensle da ko pnyang bat kila pen koin yaki ka gospel jong utrai Kajing ya roya miko Chris ko hamen ko para ka ktin blai mentaga sngi ka khot ka weri ngi bangin pusan lang ka bankong shepang ka jing khot jung blai ka bar shepang ki jing kurku jong u ba ka balai shepang kata ka lengkor kum ki kon jong blai bat kinong bot jong Jesu banyalap ya ka gospel ba balong kita ki atir jong ka jing bah ha ki we Naga jing puli banangkong naki kitab jong Amos nong itu lupa. Ubelai pen kan mau jing iwe pe iwe. Ba ujiet kerpang ya kita ki bala jiet jong u. Let's say wala da kim dan ya kata ka kasap kapong kumbang liao sngau na u Amos uong ngamdeu prophet ngamdeu tau kuon jong tong itu lupa ru Henry ngadei tang utau nong aplam brot Henry Ublay ula jiet yanga banyalap ya ka khubor babha naga benta ki paj Israel
ulai syak kentai ulai syak be no namal balai bau mdei uta lesi uta u no yotu lupau bajanai kat kum gajing ijong kaperthei henrei u blai pat ula pen kubor yu ula pen bit pen biang yu ba unlong uta unong yalap ya ka kubor ba phaju u Augustine ba khut u ongum ne u blai shem lakhot ya ki bajanai henrei u pen janai ya ki ba u lakhot Hakatin parangong God does not call the qualified, He qualifies the call. Ublay upen kubor, ublay upen bit penbiang, upen dap. Ya kijing dong kam jongki, uai kita kisap kipong, ya gitu kibama lajet. Namal udon kata katong, un pendap ban pen urlong ha kajing im jongi kibria. Dena kata katau, let's see kinong elam kiba mangi ngiyo let's say ha kasnong katau ha kabalang ching teng teng ngimla ban mudur nama dapet ya ka jinglong jingman jungki kimdan ya kata kaba ibyang henrei namar bau beli lejit kerpang yaki ka jing syajit jungki kapanlong yaki ru bakin nang la ban syakri ya blei ta ka hok pada ka jing shisha tingi don kam banduai da ka banta ki nong yalam jungi bau belai shisha un pen kup bor ki un a ki ya kata kacing start kacing champang hakan iga bentang ikan mau ya u John Mary Vianney bakut hak long beri jung u umdan kata kacing nang kacing start napok kacika puli jung uru ula syabe namarba umlong utau babit dor panlong padar henrei kacing long babha jung u kacing khoi man sem jung u kala panlong yau bishop jung u ban pen kentang phalari u batna du kata kapor u John Mary Vianney bakut udan ja kata kasap kapong ban ay kapor na kabenta ki breu ban sngo thu ban skap ya kicing jenjar jung ki breu ti hadin bala syak pen kentang yu la syak pha yu syak kata kajaka kabala tak la syak kentai dan menu kata parish. Enda ularung hayang mani usyam penban yaki belang gimasi. Dan kibreu kiba buram ya kayeng jong oblay. Tesuki pasuki u John Mary Vianney bakoi takajing long babha jong u. Uju penlut yaki por jong u hagajing mani sakramen banduai nagabanta kajing kelaga bamon. Pasuki kibreu kiyo sngo syapang kajing long kajing baha jong u John Mary Vianney bakut kijuan syayeng mani nakaleng kaperthai ki lecha kata kajaka ban lech pan phlapop ha u John Mary Vianney bakut nama udan kata kajing e ka bakarpang ban yarap ya kibreu ban sngo thu ya kajing khot kajing ublai mat naga benta kajing kala ka bamot kane kita kisaki kiba kiba shisha hagaba ublai ula ban pen kala ya kacing im jing ki breu wala dangim long kita ki babedor wala dangim dan kita kisap ki pong udon kam ya gadano jangi bat kata kacing kelut man sim jangi ban syakriyo blai tungin ya pet ela kacong kacing im hadu kanung ilong kita ki breu ki bakloi ban syakriyo blai wala dangim dan lesi kita kisap ki pong hatu ni kloin em pat ban ong ko try ngadon hangni man syakriya me halai jongi benta barok ngimla mo ban wan ban yang hangni akhmat ban yalap ya ka ktin jong blai nei halai jongi benta lesi da ka jingkren jong pi da ka nuksa babha ka ba ma PPI ki we da ka jing em babha jong pi da ka jing klo jong pi ban no senyang naga benta kajing baha jong kaperthai klempap ublin sesngo sesngap mensabeten dan TP unsapelat pelen TP ba phinlong kita ki atyar jong kajing baha ha kajing em juki we dengan duai naga benta kani ba mangi we pi we bengin yo kata kajing slur ban yalap ba ban yang sakhi ya kajing shisha ha pedeng ki pa jong ublai ki bangi ya em mana kasni pana kajing puli ka ba nak shiti Paulus Apostle siki Kristan ha Ephesus upen kan mau yangi ba ngi kum ki khon jong oblai ngi la yo ya kata ka jing ku ka bajana hadu kata leng ba jong Jesu
nakadaw jong ujisu ngila sya tingkon ngila long kita ki kun binong bison jong uplay ngila yo kata ka jing seus pa da ka jing yap jong ujisu haloding phna bat de ka jing le jong ujisu shala ukpa baula the hangi ya uman sim jong uplay ki jing ai bat kiso jong uman sim bakoi bat kini ki jing kurku ki bau uplay ula the hangi kim long ba long le no henry ki long shisha ki bane junom nama balai badai ujisu lang ba kajing ba kajing sha shitom jung u bat ru kadai kamon jong uplay bat kaplan jung u na kabanta jung iwe pe we la ai hangi da kamon sngoba ka jung uplay da kajing I ba kajing sepon jung u ko hamen ko para tungen nyo kor kan ya kan ni kajing long ba jana ka ba uplay la ai hangi bangin long kita ki kon jong uplay bat ukmi lanti nangi iwe pe iwe bangin nang penjana ya kata kecing long kon jongi hakmat ublay de na kata kadaw kabalang kabu hakmat jongi ki sakramen ba phe kilat jing erap na ga banta ban penjana ya kata kecing long kon jongi ada mangi ngim im hok ada ngim yang sakhi ya ka hok kecing shisha ha ji im jongi ga baman la kasngi long le no le si wala dangi yo manlong kita ki kon jong ublay henry ngilong le se kita ki kun bala kentan jong uplay haga wikasngi tungin nang penjana iken yala ka jong ka jing im namar bangi dei ki kun jong uplay ban kan mau dongong ba namar bangi dei ki kun jong uplay ngidon kam banjat haga lenti ka hok ka jing shisha bat naga gospel menta ka sngi yo sngo kumno jisu ulap pha ya ki kharangut ki apostol jong u pandai manyalap syaki beri baro nak benta ka cingkela ka bamut ban penkot ye ki bapang ban be ye kita ki ksut u jisu ula ai ka bor ha ki apostol bat u khotru ye ki bahag jing ya lenti jung ki bakinum khuslai ya ki cingdon kam nasi ka ba kenja perthai u ong pidon kam ban syania hanga wat kuslai ga bam kadi nama ba pitrai na ga banta ka babha kin sadon chibun ki breu ki ban kersan ki ban pendap pen biang kajing dong kam jong ki kalong bakin ple ya ki chimu chupur khat ki dono jong ki kajing penya jo man sim bukut kena bakin long kita ki ater jong kajing bha khamtam ban wanra ya kajing ko jing khia ki bapang panyalap ya ka ktien ka jong uplay kamtam syaka jingkala bamut baru naga benta ban penkut penlai lut ya kidu barok ki bala syate marau ha ksut ukrai ko hamen ko para ni barok ni dan ni layok ya kini ka jingkhot jong uplay bangin long kita kinong yalap ya ko khubor babha jong uplay balong kita kinong kersan ya kitu ki batlot balong kita ki beri ki ba ajing kerman ya kitu ki balado jing kerman ban wanra kata kejing koj om tah kejing pang hakamet hendak lesi kejing pang haka mensi ada ngipet sani ya kani kejing ya ka lengkor bau bleu lapan kam ti hangi idan lang kejong ke benta ban le ye na ke benta kejing kala lan kejing bha jong ke perthai nayong de tangki pada lan ki sister ki katikis lan rang ba balang ban yalap e ka ketin jong blai ani ban ra jingkot jingkhia gitu gi bepang gi bestom ngayok sngo don weu bepang sethi seding paso la khot ki phada ban duai henry dang nong kumju henry don pot weu breu na pokasnong jongana lai ko ula lek ban duai utau khuna la kham jam ngaru ngampat jutep yu utau breu badai nasionong jengi uba don ya kata kasap kabau bleu la ahi I banduai na ka benta ki bre pet ngidan la ka jong ka benta ha ka ba mangi ngila ban le na ka benta ki bre ka shong ta hanga phi hatu ngi kloi ne em ban skap ya kata ka jingkhot ka jong blei ba ban ai lat yu blei bun trai kam na ka benta ki wei lang ba jong ha jong phi tungin ple la ka jingmut chipar khat ki dono jongi kna bangin la shisha banong kita ki ater kajing bha jong ublei naga benta ki we
hindu wai naga benta kini gijing tumu kamtam hawa ka ketinu blai matakas ngi ko khot ka we ngi bangin kan mau ba mangi kita gibre bala jet jong blai ublai lo khot ngi naga benta ban pen urlong ya kata gijing tumu jong u ban pen em ya ka perthai te tungen ya sim benta da gijing shlur da gijing shirham ban long kita ki ater ba bha ha gijing im jong ki we la ka long ha kuno kuno ka benta ban pen ko ji bapang ani ban sami ka ketin jong ublai ani ban jang saki ya ko hok bat ka jing shisha ani wala da idan ide ila jing rap ka ba mangi ngi ai naga benta ban wan ra jing suk ba jing kamen ha ka perthai tungen ya duai naga benta kini jing tumu kana ma ublai kul khu ka roi ngi bat ba mangi kum ki khun jong ublai nginang yo ai kita jing kul khu ha ka jing em jing en yo roi u Jesus Christ Jinam la jinam. Amen. Trên này dành Chừng như đuôi yêu play kupa chungi ubala pha ilo khu nu Jisu shi ka perthai banong nong ra khubor ba yai ne bal me yai pha ya ki nong ra khubor singi kum kilang do bat ki katikes Kajubab chung phi kalong ngi karpat eme gotrai ni karpat me try nakabenta kupa ba khu chungi u bishop chungi kiling do ki katikes magidup nang ya khubor ublei dakajing pule dakajing duai khnang ba kinla ban ai ha ki weipan ki briu bala pen khamti ha kajing sumar jongki tun krapar yautrai ni karpat me try nakabenta kane karempe kristan chungi ba habang yo sngeu ya kajing yalap jong uleng do ne joki katikes ngin yeukor kum ka khubor ublei shangi tungin krapar yautrai Ni karpat me try. Nakabenta iway pa iway nangi pada kaba im kajing im Kristan basisha
ila banlong kinong ra khubor jong ublei shakibriu kibadon saudong jongi tongin nyakerpat yaw trai Ngi kerpat yami kutrai. nakabanta kijing khot ba ublei un khot shibun nakikun jongi banlong kinong ra khubor jong u batbangin yarap yaki banlong kinong ra khubor bayaine tongin kerpat yaw trai Ngi kerpat yami kutrai. nakabanta kibriu baro bakin pili ya kadonut jongki syah khubor ublei khanang ba kindup kela kabamut bat bandub le ya kamon ublei baro sijing im jongki tongin kerpat ya utrai Ngi kerpat yami kutrai. Ublei Dragonrat sisien ngidwai kerpang na benta kayeng kasam jong kong Rosalina. Kurku kedo yaki yeng kasam yakjing tumu baha jongki kamtam ngidwai. Kajing yek jisu kajing keman jome kan sanchara ki yeng kasam barok kawe. Ngidwai na benta ki bapang ki bashtam. Kamtam yikidu ki bakal pada kajing duai jongi. Ngidwai na benta darini akar pengwar. Baru kiwei kiba mengingi itu bau play Dragonrat un ai haki ya kabo jong kajing klan kulku kedo yaki dawai kita shin bakam tam un ai haki kajing ko jong kia kaba janai ni dawai du na benta ki men siam balakran no dawai kam tam na benta kajing chathai jong kan sai bo kar kangor ibe yeng ba sam jong ki balalet ya shwa jongi malagi dang don kam ya kajing snai jong ublei ni dawai bo ublei map yaki like kilat yaki pop isang ba kin jawab yang ba kin jawab ya kajing chathai bam chukut ni kerpat jame go try Ngi kerpat yami kutrai. tung ya sangat sipor pan bo akhmat keduan ya kajing tumu jongi ko kpau bah banang ya ngu emi ba me nang yai pha ya kileng do ba kinong ra khobor jong me wala dang im long ki babet to khot ya ki khon jongi ban buat yo Chris ba ban pen prang ya ka gospel kum ki apostol man handai ai bangin it ba pen trai kam ya ka ktien jong me ni pan ya ni dau Chris try jongi Amen. So ba syong. Pet kani kajing terwa, pet yang ikutrai. Kat kabangi don kenran, ngis ngob habanai. Jingknya jong metrai, jingknya jongi. Jing im jong metrai, jing im jongi. Jingknya jong metrai, jingknya jongi. Jing im jong metrai, jing im jongi. Lagim koruh bukawan, langim koreye. Bemilaban pen kodor, dala kabor play. Jingknya jong mitrai, jingknya jongi. Jingim jong mitrai, jingim jongi. Jingknya jong mitrai, jingknya jongi. Jingim jong mitrai, jingim jongi. Tutuai ku henman ko para ba kajing knya jong apa jong pi kan long ba pediang hun hakmat ublei ku pa badan bor baro to try and pediang knya lagi kti jong pi nak benta ka jiro ka borom ka kateng jong u ka jimentoi ngi be ka palam bo ku jong u baro ko we to peji ki centrwa jong ka balang ka patwai ko try
Matuai ben pediang yaki na kabenta ka jing pen khut ka ba kham krau chong ki banget dau Chris utrai jungi Amen. try dan rengkat bat phi Ringkat bat piru. tu kan tiu ya la ki do nut Ngikan tiu iki shau try. tu kan ya aingu you try u play chungi Kasyang hok bat kadai. da shisha ka long ka pasang hok bat ka badai ka dai ti chungi ba ka jing pen em yangi hamala ka por ba ka chaka man aingu ya me ku kan rat ku pa ba khut ku play badan bor ba bam chikun nama me la iet kata katai ka par thai ba ha ka jing is nei jong me la pha shangi ya nong pen em bon long kum mangi ha ki e baro lai no ka pom bakum ta men dup iet hangi ya ka ba me la iet halau khon upada ka jing ko ngo chung u ula penyo biang hangi ya ka jing e jong me ya ki bangi la do no da ka jing pom ko ngo da ka ba le pom bakum ta kan rat dan kat ba baro ki angel ba ki riu khoi ngiru ngi ai ngo ya me kat ba da ka jing kemen ka ba krau ngi pen bana Ubakut Bakut try play kipan, try play kipan, try play kipan. dap ka Dap ning dap saka kendau dakaburong jong me. Rai Hosanna, you play Shajrong, Rai Hosanna, you play Clemkut, Rai Hosanna, you play Junong, Rai Hosanna, you play Shajrong, Rai Hosanna, you play Clemkut, Rai Hosanna, you play Junong, and Yaro you bawan ka kerteng utrai ka kerteng utrai ka kerteng utrai dap kening dap saka kendau dakaburong jong me. Rai Hosanna, you play Shadron, Rai Hosanna, you play Clemkut, Rai Hosanna, you play Junong, Rai Hosanna, you play Shadron, Rai Hosanna, you play Clemkut, Rai Hosanna, you play Junong. da shisha melong ba khut ko try ka thamei jong ko jing khut baro namar ka tai ker pat emet pen khut pen kan tai gini ka jing terwa jongi da ka ba pha yu man sim jong me kum ko jer halo jong ki ba kandup kala long yangi ka met ba ka snam jong try jong yi Jesus Christ ha ka por bala di no yu ba la ka mon so bha ula padang jing sha shitam ula shim yu kupu ba ka ba ai ngo email la ka dia yu ba ula ai la ki sinran u ong to shim batu bam nakani pi baro namar kani kalong kamet chunga yakban IT na kabenta chong pi hagaju kuru komandala la ya bam wala shime ku khuri bataka ba aingo piang yeme ula ai ka halaki sinranu ong to shimba to di nagani piparo namar kane kalong ku khuri jong kasnam jonga joga jutang bathama babam chukot ikba en pen mi nakabanta jong phi nakabanta ki babon nakabanta ka jingmap yaki pom to le ekane ban kan mau yanga kachimaya chong kachinget Katasin bangi bam yune ukput
Nghi pen bna ka jing yap jong mi ko trai Tad ha du men wan Nama katangi ba pen mentai ka jing yap ka jing mi pat jung u. Itorah me ko try ka pu jong ka jing em ba ko khuri jong ka jing pen em. Ida ai ngoi tam nama milanyo yung i ba bit ban yang khamat jong me ban shakri me. Tak bas ngoren i karpat me. Pangi ki bayo banta kamet ba kasna mo kres ngelong ki bala panya tili ka wei do men sim ba khut. Tukan mau ko try ka balang jong me ka bala priang hasatlak ka perthai. Batu panjanai ka Hakajing e rangkap bat Francis kupa bakut jungi Victor lengdo Bishop jungi babaro ki lengdo Tukan malam rui ki henman ki parashanang bakantai ki balio thea da bakarman ye kajing mipat Dwai kamtam na kabanta kan saibor kar kongor Badia baro ki bala klatno hakajing isne jume te padang ki shakajing shai ka khamat jume Di isne ingi baro ikarpat jume khnang barangkat bakamaria testi bakut ka kame jungu blai Ki apostol bakut baro kiri kut ki bala pensum hai me pateng la pateng hidup long ibabit banyak bentalam hakajing imbam cukup babangin yorok bapandan burom me dau kun jome uci sukres dau lambat ubad hau kan long hame uplay kupa badan bor hakaji long kaweju men simba kun baro kaburam bad kajing yorok Junam la junam. Amen. Kumala hukum yang daw nong penem bagambay hikay yang da kakatien belay nginot panong ko kupa jungi ubah peneng kalong kapagkuy kakateng jome kanwan kahima jome kalong kapamon jome Hakan beo kumba peneng to ay ni minta kejimbang jungi kapala kasi Batumat ini kirikam jungi Kumbani rui ma bekibale sendiri Badwada lami ini syakajish beshoy Henry to pelaj ini kapasniw to pelaj ini kerpat ko try negajing sniw baro hagajing spon jome to ajing suk jing san ni kisngi jungi kanang bada kajing rap kajing snai jume ngalai baro pon ka pop pangin yo jing ada negajing jenjang baro kadbangi dang ap khmilanti kajing karman bakut Bagajingwan pat junong panem jangi uci sukres Nama kajong me kalong kahima kajong me kabor bakaburong junom la junom Kotra Jesu Christ me balong hika apostol jong me kajing sunga I happy kajing suk jonga nga ai happy Wat pedi ki pop jangi henrai kajing et jong ka balang jong me Bala kajing subon jong me to ai kai kajing suk bagajing atli ka wei katkum kamon jong me Mame ube mabasan syar junom la junom Kajing suk utrai kan number borang kat bat pi Tungan ya terwai kata kajing suk iwei highway pan Kun lang bron jong ublay Me bakin no kipop ka pertay Tos ngaw sen eyangi Kun lang bron jong ublay Me bakin no kipop ka pertay Tus ngaw sen eyangi Kun lang bro jong ublay Me bakin no kipop ka pertay Tu ay jing suk yangi Hakmi kulam berat jong ublay hakmi bagano agi pop jong ka perthai Sumangi kibala syakhat syakajing kawai jong kulang berat ko kan ran namno bashong menung mengi jonga Rishong tang nakaktin bakamasip jonga kan sakya hi
shong ban nga wala ngadu nga itang yami nga idrutang yami ko try ko play jong nga namar me ijanga ngaru nga ijami ban mit batsngi me sumar yang aku try namar me itang yanga wan ku try wan shong bat nga wala ngadug nga itang yami habang asyam jing hakalim ti jing jing barokim shan haba medan hajan ban mit batsngi me sumar yang aku try namar me itang yanga wan ku try wan shong ban nga wala ngadu nga itang yami kijing ngao si perthei kim laban long ei namar ban me ko try ngisuk ngikmen kerhai ban mit batsngi me sumar yang aku try namar me itang yanga wan shong bat nga wala ngadu nga itang yami Hakani klimar kebenta tungi pison akan mensim jungi kam tam ya kai cingkodor jung jisu polawan haka jing im jongi kam tam hakani kapor bangindang yo priang ya kam met bakas nam jungu kumnu ai mensim kumnu pen shlur kam mensim jungi kumnu pen rehem ya kam mensim jungi hakani kesngi ya sngo bau jisu pethai kisenran menlek Shikipat bah, berbanyak lap yang gospel, berperiang ikam himau play, but mengiru ngiri kisunran jong Jisu, abang ngila baham yang kemet berkas nam jong Jisu, kepenlong yangi, bangilong kisunran ki jong u, but penlong ru yangi, bangin yo kata kabor, no men semakoj, leng baga jeng ais bahaga jong u, bangiru ngin long kita kisunran jong u, man berperiang, cakai imlang kasalang jongi, ya ke gospel jong u, ya ke hima jong u. Airu bagi pempriang ya ke im salang ya ke imlang ke salang jongi ya ke cing im ke baha ke jongi ya ke cing long ke baha jongi ya ke cing mut ci perkat baha ke jongi ai ba ke keti kamon ke diang ke jongi kan long ke keti ba kener ki weipan ai ba ke mensim jongi kan long ke mensim ke basngau sen ke bejam not ki weipan ai ba ke cing mut ke ci perkat ke bau bleu ai ngi kan long bangi perkat tai ke baha ke cimi pa jong Jisu nak selapar day kapan lai im yangi bakum taru tu ai bakane kalingkor kapakia kepadon akai melang salang kejongi nra inten rong kenang ba kata kecing im kristan kejongi kan long kapaseiso kan long kapasongkun bat kam tam kan ginuan ra ya kan ka imlang salang jongi kapatei kapasuk kapakmen hakane kapor tungin sim ya kan kecing duai komen sim ukris tapen khoj yanga komen sim ukris tapen khoj yanga komen ukris tapen im yanga kusnam ukris to tendap yanga ko nakrung ukris to saj yanga
Ko jing sha le ben yu Chris to pen klan yang ko Jisu bapa to sha skor yang hapo ki jong mong jong mi to ai ngan ri wat sha yang bangan klan no na me nau nong shen baman to da yang atmir ke jing yap to khot yang bat to ong bangan wan shami bat ringka to kiri khut jong me andub yaro ya me junom la junom amen kaburom hau kpa bat hau kun bat hau mensim bakut barabor junom la junom amen Jangan ya tuai. Abang ilai ba misip nagini kecin a jomi ngi karpat ko try. Pagkata sin balapen mentai gani kecing maya. Kabor bapalaj im jongka kanang roy hangi. Dau Chris utry jongi. Try dan rangkat bat pi. Belai badan bor baron kulku ya piu kpa. Badu kun badu men sim bakun. Amas kalawai kilai suk ban it beban syakri yau play. Yesu yau play. Kika mas kalawai ya let suk let san Raku borsha kiwe Kumba piyos ngau saya Laki gamas kalawai Lepin bna perthe Jing ha utrai Jing spun jong u Ba u it ya baro Ki gamas kalawai Rajing jong u I drink men ya baro Kajing shlur bat kajing kermen Ki kamas kalawai I drink ker high But I drink Loi kabapiyo jing jing menu Chris Kaburom hau kpa bat hau kun man ham sim bakut Kemba kalong menikong lucu mental barabor junom la junom amen Kaburom hau kpa bat hau kun man ham sim bakut Kemba kalong menikong lucu mental barabor junom la junom amen Kaburom hau kpa bat hau kun man ham sim bakut Kemba kalong menikong lucu mental barabor junom la junom amen Kodonat bakut tamu Jisu Tois ne yangi Komaria kanong irapi Kristan Teduai na mental jungi Kakerteng kpa sim bakut Etnyaro Jesu Christ junom la junom amen